Ka jingjur slap ha ki katto katne ki bynta jong ka Meghalaya naduh ka 9 tarik u Jylliew ka la wanrah ïa ka jingshlei um ha ki katto katne ki jaka ha Shillong bad ka la buh jingma ruh ïa ki nongleit nongwan kiba ïaid lyngba ka surok Pynursla kaba ju jia ki jingtwa khyndew. Ha kawei na ki jingjia ba la jia ha ka step jong ka 10 tarik u Jylliew ha Kohyar, hajan Lad Mawkhap, ha lynti ban leit sha Pynursla, uwei u maw ba heh u la tyllun na jrong lum bad hap ha surok. Ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ ki la ong ba jin lada kane ka jingjia ka jia ha ka por ba dang bun ki kali ba leit ba wan, ka lah ban wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih. Ki la ïathuh ruh ba la weng noh ïa une u maw ba heh bad uba khia da uwei u briew ba la ju khot ïeit u Deng, uba haba u la ïohi ïa une u maw ba heh hapdeng ka surok katba u dang ïaid step ha ka por kumba 5 baje mynstep, u la leit sha ïing bad u la shim da ka JCB jong u bad u la pynkynriah noh ïa une u maw sha rud surok. Uwei na ki nongshong shnong u la ïathuh ba une u briew ba ju khot ïeit u Deng u long uba ju ïarap lada jia ki jingtwa khyndew ha kane ka thaiñ bad u ju long ruh uba kloi ban ïarap. Ki ju khot ïa u u nong Samaria babha.